Yam tang ina snga balai u aktor baponam ka partai Uzbekistan u klem ai watang sitingkaru nakaspa ka jong u sha ukun u Jaychan kane ka jing penpau ka jong u kal pelong i babun ba perkat hatu Uzbekistan udai ukpa babani ubasniu namar ba ulajit kumne ubalong ulong pa ubaper na ki wepat ki long pa ki badai ki aktor napenta ki kun kacenge jong une aktor kalong ba ukun jong u udai ban shani halade bat ban presitam dalade ban yo ya kacing job ulapan pauru ba ngek ba ukun jong u udai ban tau laka jong kalenti haka pertai ban ya ka basania haka pateng ka jong u aktor Jackie Chan dang sian ulada penrupu prasnem karta ia udang long uwe na uklur aklim ubah hes patam haka pertai da kebawan haka top 10 hadu menta ubalayo ru ya kanam tang haka isya henry wat haka Hollywood ru hakipor bakam mensua une waktor ulong ba un IT lut ya ka jingdon jing em jong u kapa ulayatu ba kalong hadu lais pa $100 million un ay kani kaspa syaki seng ay jing arab neki seng le isnay bat tre ban ay sa ukun jong u UJC Uzbekistan ulaong haka channel New Asia lada ulong ubala ula ban kamai pisahi dalade lada umla te un chu penserwakai yaka pisa jonga kane ka jingkran jong Uzbekistan kadai hau snem arjar khadwei une waktor ula penpauru ka jing sose ba sum lala ban penbor ya ukun jong u ban penrung kerteng haka kam sipai haka por ba udang red ban pelaj nyaki jing sniu haka jeng iem ka jong u Jaychan ude ukun marwei jong u jaki bat ka kurim jong u ka jun lin ki balaya poika haus nem kat kendai prapuar UJC ude u aktor kumju unong ruai ha usnem arjar katsau layatu baya UJC la syakem namar ba udon kti haki kamtrop kane kala pelong ya u aktor Jackie Chan ban sose ya ka jinglong jong ukun namar ba ulakerni ha udrop de na kane kadau ba wasngau ban pha yala ukun nadu dang ret haka kam sipai ban pelaj ya u naka jing em ka basniu haka Weibo TV Uzbekistan ulapan map syakino kersan ya ka jinglong ka basniu jong ukun jong u ulaong ba ulapitar palat halor kane ka jingjia ngakermen baki we kisamla jinyu i ya UJC kum ka jing tu khana kapa ai jing maham baki dei ban jengai na udrop ngala pakla ban hikai ukun jonga bat ngadeiru ban kitkli nga bat UJC ni dem krup da ka papan map naka imlang salang lapan rap susu Uzbekistan haden ba ulalaj nya patok UJC ulabu ya kadur haki social media ba ukpa jong u ayu baun ot ya usnyu jong u layu i khatu ya aktor Jackie Chan haka film action Vanguard kabala pelaj pajba haus nem arjar atau tang kini ki video balengkot kable sibun ngin second part haki wipat ki video ki bakum kini